ka AICS ha ki lai tylli ki jaka hikai ban tip ïa ka kor computer ha Ri Bhoi District, ha Nongpoh, ha Umsning bad ha Bhoirymbong. Ban tip kham bniah, wan mih ha ki institute jong ngi lane phone sha ngi. Ym tang kata, hynrei ngi die ruh ïa ki kor computer ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba tip top. Chappal Making Training lane ka jaka ban hikai kumno ban shna slipper sngi kaba la wanrah da ka North East Institute of Professional Studies ha Nongpoh Town Shopping Complex ha ka kamra kaba 300. Pynrung kyrteng ïa lade ban ïoh jinghikai da kaba phone ha u number 9862193608. Da ka jingsngewburom halor ka jingïoh lad ki samla na ka Mawtari Myrdon Sports and Cultural Club ban ïoh leit ïashim bynta sha ka Meghalaya State League hadien ka jingjop na ka Ri Bhoi League ha u snem 2023, kaba la long kum ka champion na ka lympung kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Sports Association ha u snem ba la dep. Kum ban shu kdew ba ka Mawtari Myrdon Sports and Cultural Club ka dei ka kynhun ïalehkai football na Ri Bhoi District ban ïoh leit ïashim bynta ha ka Meghalaya State League ïa kaba la pynlong ha Wahiajer Multi Sports Complex ha Ri Lum Jaintia. Lah ruh ban kdew ba ki nongïalam jong ka RBDSA ha ka jinglam jong President u Bah R B Shadap ka ju pynlong ïa kiba kum kine ki jingai mynsiem ïa ki samla ïalehkai jong ka district. Kynthup naduh ka jingai ka kyrkhu kyrdoh ïa kino kino ki nongïalehkai bad ha ki jait jingïalehkai bapher bapher ha ka por ba ki mih na ka district, bad ruh ka ju pynlong ruh ïa ka jingpdiang burom ïa ki nongïalehkai na ki jait jingïalehkai bapher bapher hadien ba ki wan phai na ki jingïalehkai na kylleng ki jaka, kynthup de ïa ki jingïalehkai kiba ki nongïalehkai ki wan ïalehkai na shabar jong ka ri ruh. Kane bunsien ka long ka jingheh mynsiem jong ki kynhun ïalehkai haba ka don ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki hashwa ba kin mih na ka district bad ruh ka jingïoh mynsiem hadien ba ki la wan phai na ka jingïalehkai. Kumba long mynta ka district Ri Bhoi ka wan bha shakhmat ha ki jingïalehkai bapher bapher bad khamtam ha ka jingïalehkai football ka wan bha shakhmat. Hynrei lada peit pat ïa ki jingduna ha ki madan ne ki jingïarap na ka sorkar ki duna bha. Lehse ka la dei ka por ba ka sorkar ka la dei ban phai khmat bha sha kane ka district ban nang kyntiew ïa ki nongïalehkai kane ka district, khnang ba ki nongïalehkai hapoh ka jylla kin nang paw haba ki samla ki leit ïashim bynta shabar ka jylla Meghalaya. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961473.